Ka VPP East Jaintia Hills Unit hapoh ka jingïalam u Bah Damewanhi Rymbai ka la leit biang sha ka karkhana pynmih dewbilat ban kyrshan ïa ki nongñiah trok ba ïakhih. Bad sa shisien ka la pynsngew biang ïa kane ka mat ha ki bor pynïaid ka Star Cement. Katba ki dang don ha lynti ban leit sha ophis treikam katei ka karkhana dewbilat, ki la shah pynsangeh ha ki bor pynïaid ka karkhana. Hadien ka jingïalang, ka kompani ka la mynjur ban pynkiew ka dor da 80%, kaba kynthup ïa ka bai trok ba shi lynti kaba la buh 3500 tyngka bad ka tulop u nongñiah ha ka dor 1300 tyngka shi lynti. Company, na ka liang company leh da ïaklam ki, da wanrah ki ïa kata ka jingdawa ka yong i, ha kaba da pdiang ki, kaba u su ki ïa kane ka bai luti na ka 3000 tyngka sha ka 3500. Dei mynta hi ha jingïatoh wa kane ka bai kari ka yong phi, da kular ka company wow ai 1300. Te kane toh ka jingpdiang ka yong i kam ki nongïalam. Nga ngai jan phi leh u ïa pdiang lang phi. Hadien wa i da dawa i 1000 tyngka, te da ai ka company 800 tyngka.